Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Kane ka dei ka kynhun jong ki nongshad kiba na kane ka jylla, kiba hapoh ka seng jong ka Meghalaya Dancer Association, kiba hynne ka sngi ka 5 tarik u Nohprah, ki la ïakynduh ïa ki nongpathai khubor ha kane ka nongbah Shillong, ha Shillong Press Club, ban pan ïa ka jingkyrshan na u paidbah nongshong shnong kane ka jylla, ban kyrshan ïa kawei ka samla Khasi kaba la ïoh rung sha ka jingïakop shad kaba heh duh ha ka ri baroh kawei. Kata ka samla Daphisha Kharbani, kaba don mynta hapdeng ka jingïakhun ha ka jingïakop jong ka Dance India Dance. Kane ka samla kaba dei ka para jong ka samla Annie Kharbani, ka dei kaba shong ba sah ha Mawlai Mawïongrim. Ka small request jong nga, nga kwah ban ong ba i para jong nga mynta iba la don hapoh ka Dance India Dance top 14 mynta sngi dang ïakhun ban ïaleh top 12. And then ka voting kan start itself from top 12, tang ba ma i mynta ba i la, in da poi top 12, in hap ïakhun biang sa top 10. Namar sa arngut kin donkam ban ïaleh wild card ban ïoh biang top 12. Te ka small request jong nga ka long ban kyrpad ïa ki paidbah ban kyrshan lem namar i dei first time i kynthei ba represent ïa ka state jong ngi. Te ngi sngew proud em ba ki kynthei Khasi ruh ki la khlem training ei tang arngut shipara ngi la poi haduh katu ka khyllipmat. Ban poi ha katu ka khyllipmat ngi hap ban go through thousands of audition ngi hap ban ïaleh. Te for the first time ngi ïoh, ngi la try naduh Shooting We Can Dance ruh ngi ïoh top 30 and Dance Plus ruh top 30. Te mynta pat finally hapoh Dance India Dance la ïoh kata opportunity ban represent ïa ka state lade as a contestant, top 14. Te sa tang arsien ïakhun in sa poi sha ka voting round, te nga kwah ruh ban kyrpad ïa ki paidbah ba kin buh jingduwai lem ïa i ruh ba in poi shaduh ka final, ym tang ha ka top 10 ban ïakhun voting, hynrei ba kin pynduwai lem ïa i, bad da la poi ka voting ruh ba kin sngewbha ban kyrshan lem ïa i ruh. Kumba la ong i kong ban kyrshan lem ïa i kong ruh, kumjuh ruh ïa i para jong nga ruh. Namar ngi donkam kum ka talent ban pyni ba ka talent jong ka jingshad kam, ngim dei ba ngim ïoh kam, ngi ïoh, ngi lah ban settle ha ka jingshad ruh. Te tang kata ka jingkyrpad na ki paidbah ba kin support lang, ba kin kyrshan lang ïa ngi. Te ka Super Dancer kan dei 8 baje, Saturday bad Sunday. Te ynda kut Super Dancer hapoh Zee TV pat, kan sdang sa ka Dance India Dance, Saturday bad Sunday.